Hinden gesngi ka absantrik unai tung kinong yalam ka senjuk kirang ba shnong kanong khra nong lingdo riboy district kilapnong ya ka jingjurep ya ka jingte ya ka politiknik ka ba susa teng laslementa habakren ba kilap thai khubor chairman ulaberthen ba kinkini biangno ya ka jaka ka baladap ia sya ka sorkar lara ka jingtrei ka nang sa teng ya ka te ka politiknik ya ka jingte jong ka te ka politiknik lasang pentrei na ru usnem araja khapra traktor jong kane ka jingte hang ne kane ka belting hang ne kaya ke jubab na ka bangyo tolong ba ka sorkar kam siya melapan lan ya ka pisa wat hadu menta ka bawat te kat kini kam ke pelapa sang ban paniai dei na kaleng ka sorkar ni kapat bakan subha ban simkia mardor habire ka kam ban siuno siya traktor bade banyo ya ka pisa pilai namar bawla penlut da ka pelala jong dei la da ka sorkar kamla ban simkia mardor habite ko ne ka kam nagaleng jongi ki aterli ki doberai ni le dak wei pat kalenti bat kata kalong nilai keren aterli ki doberai bat kini ka sunjuk inoi lam snong kiri khmat kiri rongba bala kumno bakal sorkar kamla ban simkia hak bakut jong ne usnem ni bense ban panpai pat ya kini ka jaka sya ki rusimet ki bangi la deb ya thit ni beladap ya so ya sang batki dan ngila ban kamtrai na ti aterli ki doberai bangila ban aisha kano ke department kaba kloi berwanra ya ka jing mentoi jong upai ba babun balang ya kan ka thai ka dong ka jongi ni tentu jur ya ka sorkar bahkan simkia mardor habidai bagane ka jing angnut ka jongi ka jing thmu ka jongi na kam ta ki kun samla ka jongi bahkan urlong no bahkan jai state no habidai bat kini ke jing pentrei ya kane ka politik kabadon syakane ka thang ka dong ka jongi nagam ta ka jiman toi jong ikun ikti pateng ka lawe bat jai pentrei jongi kam padai ka bukut jong kane ka jipnu lang ha ka step menta ka mat dari lang ba kane ka komiti dan ke jing ikut lang ikut apa we ke jing ba nang ne idon kini kan memorandum kambolong ting kho ya ban dudin ban lebu sisundot minta ki ha ka office yung deputy commissioner riboy district nang po bat ba langba kani ka memorandum kermen ba ka sarkar lan ka department kan pio ya lat mesti ban tweet yang kam kuno majlis ya seperti day contohnya kemudian kita teknik kita ban syakri ban ai kedinang kita naga dong sakari tidak itu bat nang ne mentahi kumbang ui begini ki kamera kemudian sadian jung ni kidon ki kamera ki bala dep kunro ki bala lebha ndre namar kajing sim kabu jong kiriu kibayim kamkai kalak penong kum ki bayadi yabam kum kiwewi pat ki benta ki ba bomlak bentiang ki belang salang ki penpra ki penduk ya ke ba ka naglang sektor lane ka surkar ki lale na benta kabubha nri habang yugi kumne tanda ka sarkar kampung step nya ka menteri wat kini UAR ki kamera ki badang maharu kan sepoi repor ke paginom isu ukun ro bat tentu pandang dingi shifting ya kane nang ba kadong bat karihi borok kowe kanem yolat ya kapan kharoi ya kajing sniu ki bakharo ki bala menjalong hati hidup yang ini samla naguk basdang abang i bakane ka school ba kabayang ngane ka khan do kedong ini ngidap dokumen abang samla hiyo kalat akbanwan menpule hakane ka amara kane kadong pethan ini kidon cibun ki samla tiba don sya kasap ndre kalat kamdon de lamba ka jindon jong kane ka politik ni ka kalong ka jinterku ka bakrau ya kane kadong pethan ki jomi Henry katba dangmi kisngi kipor kajin pentre ya kane ka school kadang suki
Tengi kerpat kamtam ya ka government hi bakan sim no ya ki lat kilimti hak bapan penstep na kabanta ban pendam no ya kane ka school. Namar ada kane ka school kasakut talong kajing dunong ka bakraw ya ki samla hakane kathan juni. Tena kalyang jogi samla ki kerpat jur sesin ya government pakai dai ban le no kamploi na kota ban pendep ya kane ka ying nang kalong kasing mentoy yang ni kisamla bat lada kani kaying ni balada kesak kongreng kalong ka ke ba snibok bat kamtam konra ru ya kani kay jaka jaka balik se kisam kiwanra kibun ki sniu kalong ke ba susi kay kerpat ya government krisin bakan kim kalak planti hak baban pendem no kamploi nang ba kahi keku kalong kebakrau kamtam leti samla kaneka dong ketan